Kublai pi baro ki paralog kantame iaki viewers wala pimpat subscribe ngai pi sumhau one plate dan subscribe na kamata ka channel unong sabut khnamoi punang yo spoon ki khubor kamtam hai ki khubor spot lane bat kui pade ki khubor ki ban sapon mi hai ki ni gising banawan te hagane ka video ne payment ta ye ki khnai tali kiri ha ka ba kila yo ban qualify lane ban yo room sha ka world cup ki bade na po ka continent Asia. Lani kita ki Asian countries. Dia nak pedeng kini ki khnai tali kiri, kano nak pedeng kini keba pi support. Mo, lani keba pi kershan. Ke sumha banbu i comment sumpi hapo ki comment box section. Nang mengintip kano nak pedeng kita kiri keba buntam kino kershan. Di alim matang ini pe ini ki khnai tali kiri kibala yo rung sha ka World Cup jong usnam arjar arpondri. Di kapan ko ne kande ka Australia kabar ka Iraq, kabalai ka Iran, kabasau ka Japan, kabasan ka Jordan, kabandriu ka South Korea, banyo Qatar, bopra Saudi Arabia, bad kabakhnai ka Uzbekistan. Ti na pedeng kini ki khnai tali ka wei kari kabalayo rung lengba ka final spot kata kade kari Iraq, bad artylli kiri ibadang yo rung nungkong shaka ni ka World Cup jong usnem arhajar punriu kata kade kari Jordan bad kari Uzbekistan. Parlong ini pe isu hakabede bad ka match play jong gini ki khnai tali kiri napo ka continent Asia ka jongi hakba ki haban ni khun bad kui pede kiri ki bade napo deuba Europe bad kui mo te kini ki khnai tali ki ri ki bade napo Asian ki haban ya kun bat kiwe kiri ki ba kraw ki ba pau jong ka perthei ti ngimtip lai ki job ne kin sharel namar kina kendu bait bat ki iri ki ba trim ki ba snar bha sabha kaban kong ka South Korea kan ikun persya bat ka Czech Republic ha ka khara tarik ujun ha ka por news yang man step kan mau ha nangta ka Qatar persya ya ka Switzerland ha ka khat South tarik ubnai jun khat alis yang menstep nangka ka Australia persya Turkey khat South rigujun khandai steng menstep nangka ka Netherlands persya ya ka Japan kata khat santri ujun suje steng menstep nangka ka Saudi Arabia persya ya ka Uruguay ka khandru tri benai jun lai steng menstep nangka ka Iran persya ya ka New Zealand Handriu tarik Jun Rius yang menstep nangta ka Iran persya ya ka Norway Hangne tarik Jun Lais yang menstep Austria persya ya ka Jordan Hangne tarik Lais yang menstep bat ka Uzbekistan persya ya ka Colombia ha ka khat phra tarik benai Jun ha ka por Hangne yang menstep tingis ngutu napding kini kiri jan baro ki kendu ya kiri ki bakrau ki bat tebet bat ki ba pau jong ko portei ki bedina duba Europe bat na po Amerika tin namar kata ngi kermen ba kini ki Asian countries kinla ban yakun be trian khamtame kum ka South Korea Japan nang ta Uzbekistan bat ka Australia kidi kiri ibala kham klain ba walada ka Uzbekistan kadang di tang ka banungkong hende yoi hakar komile kai kala long standard ba te ni kermen ba kini kiri ki badina po continent Asia ke jongi kinla ban pun job ya kini wei pade kiri ki badina ki wei pan ki joba te tangatahi ngan ong epi suggestion ki parlo ki jonga lada pimpan follow lada pimpat subscribe ya kan channel ke jonga one plate ban subscribe ban subha ban share langsung ki parlo ki becan jongki at one plate ban ai we like na ka benta ya kini ke video ban ki we ki video ki pangan sa upload hagani ke channel